Ni Apa so Friday? Tambah kam duit lah singkang am tas ni. Kublai YP, mga Melvin Mukim, nakafilm Haling Kabneng. Nakumen ban pentip syapi, ba nginwan rab yang sa sisi ni kafilm, ha ususu tam auditorium, naduga kapra terik, adu laipuai terik ubenai jemang. Kipor kilong, kan arbaji mensngi, san baji janmiet, bat henyo baji demiet. Turmen banyak kendu biang YP sa sisin. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka ba dunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Khasi Students Union, West Khasi Hills District. Haka arpau truk jumang aja pun Rio. Ka alej ikendu ya ka Deputy Commissioner, ka West Khasi Hills District, ka Hema Nayak. Penyakran halo ka Jinglum, ya ka Khana Samari, ka barang ya chat. Kimat ki pakaseng kalara Ahmad ka Deputy Commissioner, kilong, ban perkhing bhai ka Jing Penrung, kerteng ha kisnong khaput, jong ka jela Assam, para khaput jong ka ri Bangladesh. Ban pulia banyak, na Khana Samari jong snam arja khatway. Kanang bagi Jing Duna, bagi Jing Bakala, kum ka Jing Bamya Seriem, ki data, bagi Jing Shisha, haki puan beladab, kin om jasyo. Kaseng kala kunturu, ya ka Deputy Commissioner, bahkan penmi ya ka hukum, bagi Jing Batha, ki Bashay, syakinong tray, bat kinong lum ya Khana Samari arja penyo. Ban pensishay ka Jing Lum Jingken, kanlong ka batikana, ka Bashay, bat ka Bamdan Jing Bakala. Nakaliang jomi laban ya ka DC. Wa kade ban street ya ka Jing Penrung kerteng. Kamtam ya kini production sinang budan ha border areas. Kumbang itep ba bun ki sinang ki ba hapo wasi district ki hapa ki border bat ki Assam bat Bangladesh. Te UI hakisna ki adat bun ki sinang la Penrung ya ki bandar haki electoral roll banda tebot hapo ka jela jungi. Te hakane kenti nomor nadu ajar koi la Penrung isi bun ki jiduna bide kini ji Penrung. Te kalau ke jidunang kucur ka jing wan bukai sinang joki bandar belabu jinge kamtam ki border areas hakide bat ka Imang Salam. Te nakaliang jungi mta kasni la ada ke jing tho IDC bat ngila kerpat ke DC bahkan pek dunia bakum ki ne ki jing dia ada fakor bat belale kim de shu ban dia tinggal ong i bai de ban bo ki nong trei ki official bakin nong district lo Penrung kerteng kamtam ki di ban yo ka NOC na ki nong basnong hai te ki nong ba per ba ha ki border areas te nakaliang ka Deputy Commissioner la insurance ni ba nakaliang jongi sapit dunia bakum kita kemde shu banjia bat kidi banyo di kot kisab babiang sa banyo Penrung ha kita sensus nama aku mengitip ke sensus kemde tan mapo migalia dari dari bro sim dia te lengba ke jing sim kabu jo kimandar jing yo Penrung sensus po kan migalia ke jelajungi kan sakta kan kta ya ko bansawan ya ki Imang Salam jongi te kan jongi nim ko asyu kinja ko makija ki isnam panang ni sikma kan ka sengru in sapai ki kot jongi haki wi kisnam waktu di street kalau Penrung kerteng te ga ji Penrung electoral roll berkunjung sensus te hamide berkawai pat ka poin dengan jongi la siam ho arja koi ya arja khatwai ni siam ba kajing Penrung ya kani ga ji pule kamtam ya kani ga literacy rate ka sarkar balale di Islam isipun kajing duna kamtam ga percentage ka ba kiwi district kiyo ki duna ba Andre hapai compare ya ka district West District pa ya habat ka East Hill District bat ka Chantia Hills. Reng habangi pet pat ha kitu ki kot ni siam ba ka West District wa yo adu ni ko persen literacy rate. Te kani kalau pelungo ni mar ni tip syai ba hapo West District bun ki longying ki sinong ki thaw bun ki badang duna ka puli puthi. Te ipat hapo Chantia ni iba ka jentia di bawah kiu bah ke pule reng iba ka yo 10% hak literacy rate kini ga pen i ka jing bom sim kia ila man ong nakaliang jong ki nong le wat benia ki official balik ban sim sensus aktivi sinong nama kani ka jing yo 80% ka per bah wat lembar te jing Penrung ya ka percentage ka bah ya ka Western District nakaliang ka district jongi kisnong jongi ka block jongi tanduk sipun ha kaliang ka pule puthi sama jongi
nangta bade ki scheme nangta ki jing ki development ki ba ka Western District di Banyo dai lemba ke jing pendrung ke literacy rate ke ba he kalau ke jing nang ke bakrau ya ka district jong ting lak kerpat ke di siru aku di bete ke benta man ke yang jong i bin sim kia bin batai ba ya ki official ba ki di ban pe penia ba ki ka kiswa khantam ki nong i ban thai ki ba ki di ban ya thu ya ke ba ki pule ke ba kalau ging jong ki ke siam nang ba ke jing mentai kam dei tang ya pasien ko thau dei khantam ki long ying ki baduna namar endah hadin habut ki apply ki scheme ki apply ki jaka pule mani pule sabar kan kata ki himre nang ni sikmat ni tentu ya ki longying borok ko ki district longying ki snau per ba ki dei ban perlu ya de te ka census ba ki dei ban ai ka jing batai ki basai be ka jaka ka jing pule ka jing terekam joki ba ya ki jing don jing am joki knam ba ki jing mentoi kan long ya ka sinong ka thau khantam ek long ing joki. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.